Kalkenhon ki pulit ka is Guwahati na bases tha PS Assam kila yo ban kemno ya sangut ki brio ki badan keti halor ka jing tu ki tiar ki basong dor hadu sapulai lak tingka ya ki bala penkit dakatrok ka badan ya number AS26 AC0874 ha kalenti na Guwahati sha silchar kabala jia ha ka arpu pratrik uyayong baladam ha ka ba kila yo ru ban kurup no ya ka nikatrok na West Giant Hills District. Ki pulit ki ya thu bahdien ka jing yo pediang ya ka jing ujor halor ka jing pedan kam bakla da unongnya jong ka kali bar ki paralok jong u ki pulit ki la pelong ya ka jing to kit bat yo ban kem no ya arngut ki nong tu kali bala benanam nakathan khana para ya ki bala tip kerteng kumu Ikram Hussein baju khotsen Imran arpu arsnem bat u Hafizur Mia arpu nyosnem berta. Ki pulit ki athu ru baka jing to ket ya kini ki arngut ki runar kala pelong bakin beteng ya ka jing khanra ha ki benta jong ka sara dia bat barpeta ha ka bakila yo ban kam sa arngut ki weipat ki bala syak no don kti ya ki bala tip kerteng kum ubabul hok arp nyosnem bat u jiarul Islam arp khandas namrta. Haba pensyong nong rim nakajing mi nakajing toket ya kitiki mar ki bala syak tu lalap din na shlong ha kabala yo ban kem saya weipat ubadan kti ubakerteng u Rakesh Kumar Mahatu Lifelines namerta. Ki pulit ki athu ru baya katrak kabala syui no lalap din na Yalong Toll Gate Juwai. Ki pulit ki athu bakini ki tiar bala yo kurup ki kentup ya lai tali ki top ba ars pa shipolitar Henry tali ki Crompton fans ars pra propulai senduk ki marjing ta jing sle sanpo borti ki lubricant urea khat artali ki giant ready made ars senduk ki tiar boarding lai senduk ki mar ka company dabur Henry punyo senduk ki Colgate pat ki wei